Yoro utrai sejisin ni priang sobhai fi baro ki nongpet yang nega program haga nega channel ke jongi ke badai ke potonet ken. Ni priang sobhai fi haga kerteng ke batyang tam jong uji sukres. Ni sultanat ru bai pastor I don lang bat ngi I pastor bantai bat ni nge beteng ru ya ke jingi kai negi ni ki episode ki balai dep bagata ke jingi kai kela hakini ki singi ken. Namar ngi yo I chicha hakini ki singi ki bakado ki jingi kai ki ba bon jat bat ki ba pen kulmar ya ki brio. Bat kam tam ru ke tin jong belai kala pen ken mau yangi naga kitab Hosea ka ong ki brio jonga ki sakmano namar jonga jing duna jonga jing tep. Teng namar bang gi dunatan ban tip ya tin ke jong belai bat gi kalalong no tangki reuniam haka jing long kristan bat ne haka jing tip ke jong belai ngi sul kalalong tangki reuniam bat bun sen ngingat haka ta jing riam jong jing kai khala pastor kai ke daw tharai ba ki brio ki ngat ba haki ni jing kai khala haki ni sngi Kata ka ke jing shisha bat ka basngusi ka long ba ka jala ka jongi ho shisha labun ki ba de ki kristan henry ki kristan ya ka ba ngala ban ong ki babun hi gedang dei tang ki khlong balai nga ong ba ki long ki khlong ka daw ka long namar ba kim shampang ya ka tien ka jong blai dei ta la da fi pet yo khlong hi te la da pen bi tang do mit mit la biet la da shukor hi u ban ong da ka ba kumno ru u khlong hi u nget be hi ya ka ta ka jing batai la da dei makana ka ba shuthok la ne ka ba shukor ru dei ta bon ki briu ko ma phla ya lam mentan ba ki briu jonga ki jotno namar ka jing bom tip ya ka tien ba kata ka de ka jing shisha ba bon ki briu ki jotno haba ki le sngo tu ka jing kai sngo dei yo sngo tu ka jing kai sngo dei yo sngo ka tu sngo dei hagini ki sngi I ba ngi ya churum chadang I bla ra ki plakat ban ong ba ublei ulong ka kemi bon ki briu ki sngo dei lada ki hikai kum ki tu ki ba hikai ban ong ba ublei ulong ka kemi tung ye pe chu khndiat I ka tien ka jong blei ka ni ka sngi ba kata ka long ni kwa ban ra I ka tien ka jong blei khnang ba phinlat na ki jing shukor na ki jing kai ki ba bakla na ki jing kai ki ba shukor ngi kwa ban pule ka tien ka jong blei ni ka por na ka gospel ka jong u Matthias ba ka tien ka jong blei ka ong lenong arsaw ka ong na ba ki krislam ler ba ki noi thu lupa lam ler ba kin pen I ki dak ki ba kraw ba ki jing phala ka ban shukor ladala wat I ki bala jiet ban shukor I ki bala jiet lada ngiem tip ya ka tien ka jong blei kin mi ki krislam ler ki noi thu luparo ki bi thu lam ler bat kin don kinong hikai lesi ki ba hikai lam ler la ngi pe ya ka tin ka jong blei na ka city ka jong Paul cha ki Ephesus ka nong ka ba saw ka de khot ka ba khat lai khat saw ka kren ya ka ni ka pin kan mau bo Paul uda angnut ni kini ka balang hapo Ephesus kin long ki balarang ba deheng tau ong lenong ka basaw de khot khat lai khat saw ong tan ngi la yo poi baro syakata ka jinglong ka wei jong ka jinget bar ka jong ka jingtip yo khon ublei hado ka jinglong rang ba bha hado ka jingthau ka rinyang ka jingdap ukris ba kumta nginom long sho ki khna ya ki bala pen shat kenting bar bala rong no keleng da kal ka jikai baro da ka but shalai ki brio ha ka jingle senti kat bakum ka but sneu ka jikai bakla ka tien ka jong blai upol open kan mau ong ba pinlong kita ki brio ki ban rang ba no ha kata ka jinget pinlong ki barang ba no ha kata ka jing sung thu ya ka tien pinlong ki barang ba no shisha om shu ki klung ba deng tau ong ba nginom long shu kum kita ki khna ong upol hang ne bala pen shat kan ting bat bala rong no keleng dagal ka jing kai baro da ka but shalai ki brio ka kwa mong pi ki ni ki sngi bun ki brio li ki kwa tang ye ka jing bam thamai be kwa le chato ne daladim ju pule ka tien shi kwa be tang ye ka jing bam ni sungu bang le chato ni sungu bang le tu hikai tu rusung dai hikai tu rusung dai hande daladim pat mdani ai deng ta ba kum kita ki jaj brio ngai I pastor kim ju ne ha ka jinget kim ju ne ka jinget ha ka tien ka jong blai mar kim don nong rem na ka tien ka jong blai keren utur sungudai keren tur sungudai badeheng ta haga ba khaddo ki jot ai deheng ta kwa ban ong pastor ba kumangila akren tu episode ka ba mention tayo kalong ba usoitan haba upen shoy u jisu upen shoy wat daga ktien ga jong blai upenon kam ya ka sam khandai puwei ga khat wei tang bala dei na ga ktien ga jong blai ne tang bala don na ga ktien ga jong blai shid khat kamut bakala dei soitan wong kenti na ni jisu namar ka ktien jong blai ka ong bo blai pa ki angel ga jong uban sumar ya megalanti baro kin rae me ki ti menum jentot ki jat homau la dau jisu ong ho kadai as kadai sha kadon mo tin jo blai kadai un jenda la kan ti ban on dau la kan ti un da habit sbak namar kata kadai
ka spiritual suicide. Bun ki briu ki suicide hakata ka jung lo mensim namar ba ki sngow day na kaktien ka jong blay klem da tippat kaktien jong blay ka ongkom no. Tadai tala dangi puli na ka kitab Isaiah kal nong ba arbu pra ka dekot ka ba kendai ter ka ongkom ne. Yano un hikaya ka jing tip, yano ru un pensyempang ya ka jing bena, ya kita bala no bun bat ki bam shem latum shu. Hang tu langi play ka dekot ba khat lai kong namar ka ktien utrai kan long haki ka hukum pa ka hukum ulan pa ulan hang ne kendiat hang tai kendiat bakin ya bat kelon sbak ban pen khen yaki bat pengat bat kem ong ka ktien ka jong play. Ingi hekaya ka ni ka por ka long ba phim dei ban shunget no la pila yasngo ya ka jing kai la se tangaway ka sentence baki kiong la se kum baong ba ublay uday ka kami henry ngin haban puli ka ktien ka jong ublay ong ayu na ka ktien ka jong tagdaban tang silan kamot ban define no lane ban batay no bakal along kumta tadeng tang hiapet nagway ka benta pat ka ong kumno namar ujisu habala penshoy do soitan ong kanti no nang ni namarun hukum iki angel ujisu ong nabala tho pat membit benten jo yo tribe ublay jong me ujisu utip kendiat nang to utip kendiat nang to utip nang ni kendiat utip lut ya ka ktien baro tadeng ta ba usoitan umla ban syukor ya ujisu namar utip ya kaktien but dayang ni bangi jupen slur nang ni na potenet ba mapi kum ki banget kan mau ya kani la tip tang kendiat little knowledge is dangerous tadeng ta fia ban tip ya kaktien puli kaktien le amwak ya kaktien ka jong blay what le research ya kaktien jong blay duai uman sim ko yun pensyai ya kaktien ka jong blay ba pinlat na kita ki jingi kai ki ba lamler ki jingi kai ki bamlong kat kum kaktien ka jong blay upol uda tho ya kani ka shiti sa kinong Galatia kalonong ka baningkong ka dekot ka ba pra uda ong ikini ki kentien ya kini kinong Galatia namar kini ki sngo ki jingi kai ka dekot ba pra ka ongom ne henry ladamangi lani u angel na beneng u yathu khana phi ya ka no ka gospel ka ba pher na ka ba nging le yathu khana phi to ai ba un long u bala timno ka khot ba khnai kong kumangila ong men shwa nga ong ru kum ju men ta la da uno ro u de yathu khana phi ya ka no ka gospel ka ba pher na ka ba nging la pdiang to ai ba un long bala timno kani ka bible ka dei ka ba la don nong rim upol la sang nong rim da ka jing pen sle ka jong men sim ba khoi ma u ula tho igini ki shiti ubatai ru ya ka ka ba ujisu la deble ka jayu ka ding pna ka mut yu ka snam ku kran ni kita ki but ubatai shapang ublay pa ubatai shapang ublay kon ubatai ru shapang umen sim ba khoi la dangi ngi puli ka ktien to ai bangin sungo thu ba ya ka ka bangin ngai ka debet ya ka bala dep song nong rim mdan pat da ka wai pat ka nong rim ban ong ba ublay ulong ka kmi ki pen song nong rim na ka nei ka dekot langi puli na Galatia ka nong ba saw ka dekot ba arfun ri ko ong henry ka ta ka Jerusalem ka bahaneng ka long ka balait lut ka balong ka kami jong ikan kyong kani ka de ka dekot ba ublay ulong ka kami hang ni ka kran ka Jerusalem ka klem kran yo ublay ka Jerusalem ka de ka jaka ya ka ba ublay pen kre ingi kom kanong lait kurim ya ka bala pen kre bala pen itanat ha dangi puli kita na ka kitab jing pen pau ka kran ya kata ka Jerusalem kam de ka blay ka Jerusalem ujisu udayam na ka menta ka Jerusalem kan mau ikani Matius long ba arfulai ka dekot ka balai punyo tunginya puli ka ni ka por ka ong komno ujisu kran komno syapang ka Jerusalem ujisu ong Jerusalem pa ka ba peniap no iginong yathu lupa bat ka balan temau ya kita ki bala pa hapa kano sin bangalakwa ban kedup ya ki kon jong pa kumba ka sier ka kedup ya ki kon jong ka hapo ka thapniang jong ka pite phiman ujisu uong hang ni ba ublay ulong kum kata kasier kabakwa ban kedup no ya kita ki kun jong ka Jerusalem hapo ki thapniang jong ka ujisu penwandur hang ni uong ba ublay kum kasier ukwa ban kedup no ya kita ki kun jong ka hapo ki thapniang henry ka Jerusalem ka dei ka taken ka ba penyap no kinong ithulpa hang ni ka ong ba ka Jerusalem kamday kablay ka Jerusalem kaday ka shnong ka ba penshitom ye kita kinong ithu lupa ki ba penyap no kinong ithu lupa ki balan thamau ye kita ki bala pa dau try tagi ong bat kitu ki bru ki hikay ka ni ki ong ki shimtang ni ka khot ki ong ba ka Jerusalem kaday ka kami pis ngomno pastor lor kata kaday pastor ka ba phi kran bar kini kinong hikay manta kidon na gelenti ki singkien kumba ktien ka jong blay ro ka ong na ka shti ki Timothy ba wanam ai ba kumaki kin rung kin parsian na ki yeng ki jongi haka shti ka balai ke jong Yohanes ka omang ngimdei ban kublai kitiro kumia kita hari ba bon nanging isngap namar ba kiesot na po ka ktien ka jong blai par ki shem na po ka Bible hanre lara pipet na po Galatia ro pastor kala kran shai hang to bampir kinong pet ba kade tangkan nuksa
Kadai kabamot, kadai kan nuksa example. Kabamot su ai nuksa ang ta bahakal nong kabalai jong Galatia. Upolo ong i Galatia api ki Galatia babit. Laban ong manta babun ki Kristan kilong bit hakini ki jingkai. Bat ki wanra yang ni ki jingkai sapang ke Jerusalem bat ki dara plakat bat ngosi ladapi pi kwa ban paiktin yaki ki kim sngap. Nambar fi ladapi bo jingkli yaki pastor ngalai kendo yaki ma pavindang keren. Ngengek ngisale pensya syusyur naga kitab cepen pang ngalai kendo yaki. Ki keren ke biang pimlong ban keli jingkli ki bat ladapim tre ban sngap ki ong ba Pim teriak ban pediang. Nama habanga kengai kendo ngalas ngap yaki. Ngabu yaki jingkeli ba kimla ban jubab ki ong bai pim kwa ban ngai. Kamut tang ba ladap ai banga haban ngai. Ngadon ni ka jingkeli lada kila ban pansai te ngini ngai lang. Hanrai kimla anai babon pat ki brio kingop ngimtip kai gadau. Kumbala ada pule mene yok kimtip ya ka Bible lain palan. Sim tang gawe galan bal ada batai. Sepang ke Jerusalem ba hei bala thau ya ka kum ka sara bal la panlong ya ka ba ka dei ka kemia. Mo kamtam pastor ngakwa bai pastor kamtam in pansai syuk naga kita cepen palo nong ka ba arpawai hangni ka keren kumno ka ba kala pan kre ka Jerusalem ka ba thamai naga ni ka kita cepen palo nong ka ba arpawai ka khot ka ba ar ka ong bat ngalayo i ya ka nong ba ka ba khot ka Jerusalem ba thamai ba ka wan her na ublay na beneng ya ka bala kre kum ka nong lek kurim ya ka bala pen ibha nang yo tanga jongka ki sor nang ni pastor ba kin pen i kani de ka keme Bangakli jikli ngala da kane de ka keme kamot ublay udon lok udon khon kamot ublay ulongkum ubrio. Bat ki ong em kataro handre kimla ban pansai. Bat ki brio par kidon ki babon ba ki sngap ya gini ki jingkai. Bat kidon sa ka jingelam bakla kay pastor kidon ban ong halor jo kane pastor. Na bagi puli ngene ka dekot ka baar ka ong. Bangalayu i kanong ba ka bakhoy ka Jerusalem batmay ba kadawan hier na ublay na beneng ya kabalakre kum kay kadiga example lang ni kay kum kanong lek kurim ya kabala penibha knang yu tengah jongka kamut kani ke Jerusalem ka bau blay pen kre na kamata jongi kalong thik kum kata kanong lek kurim ya ka ba uta unong lek kurim udah kwa hir ya ka begini gisngi mo lada don si samla kat no ki kwa no ban poi sya ke jinga tho jong kurim namar bau kwa ban yo i ban poi kata kasngi jong ka jingken ti kurim udah kendek ka mansim kedek ban yo i kene ka kurim ka jong ubakawan hayeng mani bat ban yo ban ya shong kurim bat ka ban ya te ya pen scam na do kata kasngi te hang ni kata ka de ka jing angnot jong ki banget ya kata ka Jerusalem ka batmai kadai ka jaka ka bangin syong hang ta bom jikot tadeng ta bangin kende ya kata ka Jerusalem kam dai ka belai kadai ka jaka syong kadai ka shnong ya ka bangin syong ya ka bala thau dau belai na ka manta jongi kamut ba udai belai kani kadai ka jing thau ka ba belai upenlong ya ta ka Jerusalem ka batmai ya ka beneng ka batmai ka Jerusalem ka batmai bala penlong do belai kamut la penlong da belai kam dai baka dai ka belai kam dai ka belai tadeng ta ka Jerusalem ka de ka jaka ka mangin syong ka ka tin jublay ko ka beneng batmai bat ka kendo batmai ka Jerusalem ka batmai la fi puli ka dekot ka ba kendai kam dai ka brio kam dai ka belai ndrei ka de ka jaka ka bala kre kum ka nong lek kurim na ka manta jongi tadeng ta kwa banong fi ki brio ki batrang ya ka tin ka jong belai pinaban sung thu ba kini ki dei tang ka nuksa tang ka metaphor tang balaong bo belai ulong kum ka siar kamut bo la dai ka siar kabakwa ban kedup tanay ta kibun ki metaphor lani kita ki nuksa bakaktin ka jong blay ka hikay mo tapi puli ka ktin ka jong blay ngi ki sngi ki bakhadu kadan so ki hikay pastor kini ki sngi bakata ki hikay kalong ba ujisum day blay uday tang Jehovah blay pam dan kon kadan ka ktin ka jong blay pastor ni ka por ban nga i ki don sibun ba sini shlong menta ki bawan ban pensung thu ya ki Kristan ban ong ba ublay uday tang mau u Jehovah hanrei ujisu umdai ublay kaktin jo blay ka ong kumne la fi pulay ka shiti ka baar ka jong Petros kun long baar de khot manengkong ka ong kumne henrei kiladon kinong ithu lupa balamler ru hapdeng utaw pat lang kumba hapdeng jong piru kinlong kinong hikai balamler kibon lam tu hapo ya ki jingai bakla ba penjot no bat haba kilenno ya ukenrat ubala sius pa ya ki we ukenrat kilenno
Yau kenrat ubala sius pa kilen no. Yau Jisu ubalong unong sius pa. Uday kenrat master. Kita penwan kum tahaladehi ya ka jing penjot ka bastet tir. Ti shibon ki dia but no ya kita ki jing le eker jongki. Ki bana ka benta jongki on keren ben ya ka lenti ka jing shisha. Bat ha ka jing kwa lalot kin ya kayi api daki tien bat haunang. Kas ngau day be bagi keren. Ya ka ba kata ka jing penrem namen slam kam pentut. Bat kata ka jing penjot no jongki kam sam thia ublay wangan penjot ya pi tadeng tau Paul Ukren ya kata ong lada pios ngau da ka weipat ka gospel ka bam dei kat kum kata ka bangi ngila yalap api bat pi pediang ya kata finlong bela tim no ong gaktin ka jong blay ba utau no hikai ru long bela tim no ngi poi mentapat sa kabenta ka baar so kanega jing hikai meneng ila hikai ka banungkong by pastor ila ban bha ka badai ba ublay umdei ka keme ala fi kendo ha kalenti sengkeni akong kini gibreu nice ngap na ya kulay hiro na markiwara da kawaipat ka gospel. But menta i pastor iwan ro ya kanega topik ka bathamay na ka pang ka bathamay ka tagaday pang ba ujisu umday ublay. Babon ba ki ong ba ujisu umday ublay. Ba ki kamila de ba ki day ka balang na masisenda ong ka church no mo haba ong ka balang klem ukris kumno kan la manday ka balang. But ki pat ki kan touch no ya u Jisu bar ki ong ngide ban ngai tang ha u Jehova lane ki ong ublay ukpa harangi tip ya kane ka way bo ublay ulong ublay lai ha way habangi ong lai ha way ka mo ublay ukpa ublay kon habangi ong kon ude Jisu Christ bar ublay men semba koy but na Lord jong kata pat lada ki kentat nyo iway na ki nama ki don ki balang umday tang pastor ba ki kentat nyo yu Christ ki don ki balang ki kentat no yung mensema ko jero namaru Jisu da ong unwan ubalong kuma uhi which pang mensema ko ki kentat no but kini di ki jing kai ru ka benta ka ba kani ka ba ar bangin ye kren ka ba kta bat ka bala ban kecap ya ka jinget jongpi la ba fi ong ngadon ha ka jinget de ka tau Paul upen kan mau ha ka sti ka ba ar nong koren nong ba khalai do khot ba san ong to yet pi la pi don em ha ka jinget namala pim don ha ka jinget yo shu sngo ba don ha ka jinget to yet pi. Na makanya dia kejeng kai baki beriu ki kam ba ujisu umday ublay. Ujisu day tang uwe unong yet lupa. Uday uberiu bat umday ban nget ya u. Nget bet ya uta u Jehova. Te pastor. Fidon iu susu ban ong halor jong kata pastor. ka shiti ka ban kong Yohanes long ba ar do dekat ba ar way ter ka ong kumne ngam shim la tho api na ba phim tip ya ka jing shisha henry da ba pitip ya ka baka weiru ka balam ler kam long na ka jing shisha u ei long utau balam ler lem da day utau balenno ba Jisu ulong utau Chris uni ulong utau nong ele persya yo Chris utau balenno yo pa ba dia kon wei baro balenno yo kon donru ya utau pa uta ubapla yo kon udon utau paru mapina markata tu kan yai sa api kata kaba pila yo sngo nado kaba menengkong lada kata kaba pila yo sngo nado kaba menengkong kayo yai sa api mapiru pinyo yai sa hau kun bad hau pa tiga ni kalong kata ka jingkular ya kabala kular hangi ka jingem bam jukut ken hangni ka krenshai uta ubalen yo kun umdan hau pa lada uang bau Jisu umdai ublay lene ukris mut unong siuspa ukris ubla pensle jong ublay ukris unong pinim tadangi ong bomday taga pamut hi ngide ki balam le tading ta kamut ngim don hok paro Ngasngo kitu ki ba warra kan ka jingkai pastor ki wanra ka jingkai jong ka Judaism namar ki nget yo Chris mo ye ki Jew ngila banong ipi ki pat nget yo Chris bar kini pat kimdei ki Jew ki warra pat ya kata ka jingkai ki ba ki ong ba ukris ki nget ikum na ki nong itu lupa kimdei ba ki kentai si sendon hanre kim nget ba udai unong panem kumba ong ngani ka ketien mengila pule ngi ong ba ubalenno ya ujisu ba ulong ukris ki lenno ba ujisu ki pediang hanre umdei ukris pat hare ngi ngitip sha ba ngi pule nga ketien ba ujisu udai ukris udai ma unong panem de kata wat habangi duang sha ukpa ngi pan no ukpa haga kerteng jong ukris ngimla banong kopa ayang ngi ladang ngimda pen bo ya kata ka jing duai ke jongi haga kerteng ke jong Jisu hanre ki kimtre ban pediang bat ki darung bat ki da let ban da hikai ya kita sikiyeng kiyeng ro Jisu ong te tungi pule ni ka forma fi pengkan mau ya kata ka jing duai
Ngini puli gana kapor na Yohanes kelom khat saw kot khat lai khat saw ko ong. Tika ke ru bapin pan ha ka kerteng jonga ia katangan le. Ba an yo penon buram ya ukpa ukun. Lada pipan ia ke ru nanga ha ka kerteng jonga ia katangan le. Ken ong ka khtin ke jong blai. Fina puli Yohanes kelom khat san ka dekot ka ba khat real ter ka ong ia kani. Pim shim lajit inga han renga ngalajit ya pi bat ngalathung ya pi ba pinyo ya lech bat seiso ba uso jong pi unyo ya ine ba ka ru ka ba pipan na utau pa ha ka kerteng jonga un ai ha pi jisu wang pipan no pa ha ka kerteng jonga te ukpa un ai ya pi Teka kata kaumut ujisu uklam ong bangade ubamolomala ladapan mal kita kibri kibihikai bo dei tong blay ukpa tang mau Jehovah lada kiong magim pan haga kerteng ga jong Jisu kabumot kim nget yu Jesus Christ kamut kilapen khen yung ga ktin ga jong blay tadeng ta pastor nge pet ya ga ktin ga jong blay upol haba ai ya ga jing kublay ar koren lomba khatlai ka de khot ka ba khatlai ka ong kiri khoi baro ki ya kublay ya pi ka jinga ye u Jesus Christ bo try baga jing et ublay baga jing slok umen sim ba khoi token long lem bat pi baro kamut Christ Jesus ulong equally important baruk pa ulong equally important ne ubalong kumjo baru men sim ba khoi kini kilong lai away kabamut hi u Jesus de ublay pa de ublay umen sim hi de ublay kamut ude hi ublay Himla ban pia yaki. La ban ong pastor ya kani gawe kalong tik kumuta. Mo. Udan uta. Na uta mi tu jin hao ka vapor bong. But nang ta kawan sakom. kamut kadan solid liquid but ka gas Kandai day no uta ba hi. H2O ka Ko hi ke day la ban ong ba. Hari light stage ki dan. Kalong kumjuro kadon ka ya jong pa kadon ka ya jong khon kadon ka ya jong man sim ba khoi. how breu ro kadan kamet kamen sim baga jingim body, soul, and spirit. You bring him jong a soul, you bring him jong a spirit, you bring him jong a kadok. Henry cut you bring man. Tadeng ta ublay ula tao yang ni hakadur ke jin srim ke jong u. Tadeng ta kini kila. Ulong hakalai, ngi dan hakalai ke bentar. Cut you bring. Tadi kata you bring cut ublay. Kamu don ublay pa ublay kon ublay men sem ko. Uday hi ublay. Anre maki pat ki kentat no ya ka jinglong blay ke jong ukres ken. Ngakwa ban penken mau pi kinong pet hang ne ka por. Wanum sutu baklar banong ba ki kristan ki don lai tili ki blay ki dei lai ha way ngila ai ya kanuk sa finda kan mau ya kan phimla ban kan tat yu kpa phimla ban kan tat yu khon bade Jesus Christ phimla ban kan tat yu men sem bakot ke nama kini lai ki long lang ka way de kata ha ka Genesis ha ka lenong ka banungkong de khot ka ba arpun riu ter ka ong to ngin ya thao uklam kren tang ya lede ki don lang lai ba ki ong to ngin ya thao bat babun ba ya kan ne ka jing kai haba pip su thu bakla tang te haba doi panwai ro pastong ngaji shem yang ne ki ong ai kini ki lai kin don rengkat finda kat mau lai ha way nama ta ong lai kata ka bor jong kata kala dono nama pilang nget no haki lai kan mau ngim don lai ngi don lai highway bangi kene de kentien bangin de ban ye kan mau but wanum nget ru ya kita jing kai ba ujisum de ublay nama ka Bible ka batay ba mo uday ublay haga kerteng jong ungi yo jing penem ke bangi pan haga kerteng jong wat la da pipet ya ka jing shakri jong umen sim khoi ru pastor indian namar balay babon ru menta ka balang kam priang nge ka jing shakri jong men sim khoi kam ai lat yu men sim khoi ujisu ang ka bha yang aban le no bangan pha yu tau nong pentengen baru neu nong pentengen haba wan bun ke balang kam ai lat ya ka jing ki bat ya ka jing trei ka jong men sim ki nge haga jing duai han kim iPad yo men sim bakot haki jing tray kum no bang ong bi kim ai ki don ba kim nget ho thlit ka jing duai thlit kim don kam ba banget yu don kam kata ki su tho no bakla wat itu ka jing kai ka balong ba interpret ya katang kata ka jing kai ba pen kala ya ka ktien bat ka ba fi don yu thlit ba fi duai la de ba fi duai la de fi tai kai ka met la jong ka stage ki nong horen hari bon ba ki balang kim tre ban pedang bat ki la le kum no yu men sim bakot fi haba ka Bible ka ong pastor haba Jesus hadin jong Stephen Baptist umen sim bakot yuan haba umen sim bakot yuan ngal kwa ban kindat pastor kan ban ni kan ni ngida puli pa ka Bible ngi shembet ka don bet ka jutang bat ka contract kaya per bak labak ha ka jutang haban seal haban shon sharp ya kata lem da la shon sharp kam dai ka jutang fi u Jesus uan ra yang ngi ya ka jutang ka batmai ha ka snam bat la shon sharp ya kan ni ka jutang
daw mensim bakot. Kini ki episode ki baladap bangilay ekran syapang ke jing shon syap jong mensim bakot. Nginom la bandon ha ke jutang ga batumai lem dala shon syap yangi da u mensim bakot. Kabamot haki aka jing tray ke jongi. Ngiyo ine ya ke jing tray jong mensim bakot. But hak ba wan mensim bakot nginom la mangi bangin penyat yu mensim ngide mangi penyat yu mensim dia kata Paul wong pisdang do mensim pikut akado namar teng ngi khang no ya ke jing tereng ke jong mensim bakot. But haba mensim bakot yu wan dia kata babun ki balang ki pediang ba ki bon yu mensim bakot ngai ki susna ta ing ke dor kum paro. Mensim bakot kan ma umdai paro umdai le ka shu ai kum kumta kum mana ngilai ekran hara ngibo no ata hidur paro ban ngi perkhat mesim khut pidei ban haban tiang ya o haba pi piang yu jisu ngastunat roba ban ong kaktin ke jong blei kada kran bu jisu udwai nam ta jongi bangin yo diang yo mesim khut moi kata fin pet naga gospel jong yo honest kala nong ga bakhat sao kada kran sha ya kene ga banta bu jisu udwai nam ta wei pu wei ubanget how try bo unyo diang yo mensim bakot tingin ya pet kindiat hang ni kapor hang nong ka khat sao de khat ka kan riu ngarongan duai yo ukpa teun aya pi wei pat unong pentengan ba unyo yaisa lambat pi halaka kerta fiu jisu de duai yang ngi ki banget menginyo yo mensim bakot hanrei ki brio bat ki babon ki balang ki ai lat pastor ya ka jing tore jong mensim bakot. Tay nama kata, ngalar bangim ailat ika cing troy musim ko. Namar papun ngalar ban ong pastor hakini gisngi ba ki misunderstand no, nakila sutu baklano, sepang jong musim ko. Uai udah musim ko. Tentang mong inda duai. Ngi khot wan musim ko. Hakasngi bala kala bamut musim ko ladon bat ngi. Uwan bat ngi haban yakran bat. Udah nama kata mo ngi siong men slok bat musim ko. Babon pat kibrio kimdon ya kacing slok jong musim ko. Dia tak Bible ka ong charbal layalami udo mensim khoi an khot yaki ki khon ki jong ble fi kane ga de ke pasok kam de hoi kata ka we ke jikai ka bakla ki wan ra ki jikai khala ba om bu krisundai ngalar banong fi babon kim ai lat ru ya ka jing tre jong mensim khoi namar belada ngim ai lat pat ya ka jing tre jong mensim khoi ru yong idon ka jikai khala yong ngim don ding namar kham mensim ngim don ding u jisu u pen kongo yala de sa ka jing pen baptis bar habola pen kongo ila de ha ka jikai kajong Yohanes, ada perkat kadu Jisu, umdan kaman le kata. Ada open red, namar belai habo open red, ba usuto habo wan syaka pertai. Ba pindah yu ka testament thamai, klamu mensim khoi kamdan hiru kajing trai. Ada menta kata kali kajing kali, ngi ailat mo ya kajing trai jong mensim khoi. Kam susi kalong pastor ki kren benyo mensim khoi. Mga jong ka kata kajing kren benyo mensim khoi. Namar kaktian ke jong blay la persat do mensim bakhoy. Taladangim ko ngo ya kaktian ke jong blay ngi kren benyo mensim bakhoy. Ladangi ong ba ublay ulong ka kemi ka de ke jing kren benyo mensim bakhoy. Ladangi ong ba ublay udai tang ublay u Jisu umdai ublay ngi kren benyo mensim bakhoy. Namar gani kaktian ni ka pensyai wei bo ulong pa wei bo ulong khor wei bo ulong mensim bakhoy. Tadeng ta ladangi la yo kat ya gani kaktian ka bajanai. Kat ya gani kaktian ka bakodor. Kat ya gani kaktian ka bashisha. Taladangi ngim pediang ya gani kaktian ka jong trai. Kamut ngi kren ben yo mensim bakhoy jong blay. Padeng ta ka Bible ka ong ba uno ba kren ben yo mensim bakhoy imdan jing map sure. Padeng ta ngi hapan so to ya gani ka wai pi ba pet ya gani ka program pi ngap ya gani ka jing kai gani ka sngi. Ya kai ba kaktian ka jong blay ka ong ka ngo ya kata. Tang pihak ban sung thu lut ya kaktian ka jong blay pram dei tang khni khndiat tang tu khndiat ri pihak ban sung thu lut ya ka. Padeng ta pihak ban yo ikino hikai ki bahikai ya baro ki subject jong kaktian ka jong blay ndei ban yo tang ka subject. Mantabun ki Chris lamler kimi ki ong manga ngadai Chris. Ki sngi ki ba khado ki lawan the pastor. Tadai ta kini ki jikai ki wan pastor. Hagi ki sngi bat ka ba pen baklai shibun ba ki. Ikan ni kata fi pen kan mau pastor ba wadu polu kan ni kata wadu Chris bangingi syakril lalu dai balami pat kalau ka bathala ta ngin pulih ni ndiat pastor kata nak sti ka ba nongkong no bakatsan. Kada khot ka ba khatsan ter ka ong na lor kata la syamru yangi kisaki lamler siya pangublay na bangi pla siya pangublay ba ula panmipat yaw Chris ya uba syam la panmipat lada kalong ba yaki ba yap anom panmipat na marlada ki ba yap kinom panmipat
Te yo Chris ru syam lapan mi pat. Te lada yo Chris syam lapan mi pat. Ke jinget jong pi kalong ke batala. Pidang sa haki pop jong pi. Te kumta kita kibala yot ya hau Chris kila jot nok ken. Lada tang kene ke jingem hi ngilong ki bekermen hau Chris. Ngilong ki bekordet tam na ki breu baro. Hang ni kada keren lada ngimnget ya ke jing mi pat. Lada Chris kam syam lam mi pat. Ke jinget jong ngilong batala. Lada utau Chris jong ki ulayap. Uklam mipat syuh tak bermut kecingnya juki kalau ke batala kaktir ke jong blai kala penrem lupa pastor iki kam don kam malong ye lamar yu jisu bangingi lap yu jisu bedang dan langsing tep habo soitan wan ong mga sumudur ha taga por jisu de se kishintur ke jong ula terkong ka dur jong ula se namar usyong ha taga rish yap sau bosngi sau pumit klambam klamdi anta ula terkong shisha ula isen ai shisha oh ya kata ke jinglong ka met ke jong trai soitan wan kumba uisen ai yu jisu manong ni jisu nga sumudur ngalisin ai pelat me jisu me misin ai lade kan ni mela terkong ni to boleh men kala kupuno ai tiki mau jisu ang bam tang da kupu bo breunim reda ka ktien baro daga ktien baro te pastor kong to daga ktien baro ka bami na kisentor ke jong boleh tadeng tala dangi kwa banim ndai ban shuim tang ka tu kat ni dai bangin im daga ni ka ktien baro ka bami na kisentor ke jong trai ngidang dan shu bon pat hagini ke jingkai ke baide ke jingkai khala Nama ngidang poi kindat sepau mensiam nama pastor ngandon kindat begini keren hagani hande ngisu tu baka por kam syak syu banyak discuss sepau mensiam ban nama hagini kisgi pastor bun kila yanget nyok hagajing pot sniu ban hu mensiam mo kila nget hagajing pen baptis haga tang haga kerteng ju Chris bu jisu ang kerteng blek pa blek kon bat blek mesim ko bat kidang don kita gijing kai pastor bagin saya beteng pat haki we pat seki episode ki badang mi ngisay beteng biang yang kene ke jingkai sepang kini ke jingkai khala akisngi ke bakado nganget kini ke jingkran ke jongi nangne na po studio klalong ke jingker ku yapi lada fidang don bon ba ki jingkeli ngiri aware yapi ba finwan tene sepo office hot ki jingkeli ki ba malumala tang lamba ki message lamba ki WhatsApp ngila ban jubab henre kini ke jingkeli ki ba bon Nama habang ngi jubab kadon biang sakawai ki jingkeli na lor kata bateng teng nginum la bania jubab halo haduk kata-kata tengai aware if finwan syaka deng ke office ke jongi fila ban page ke address hakane ke TV screen pila ban wan bania kendu ban syong bania keren na kaktin ke jong blai bat ngenget abang ngi keren ya kaktin ke jong blai ngini yo ya ke jing sha ngin mong bangingi la tip lot yo fil fidon ni ke jing tip ngini yo bania keren ken wan chane ke office jongi ban ngenget ba kene ke jingnya keren ke jongi hakane ke singi kala long ke jingger ku yapi harengi kwa ban pen kan mau ngin sadon biang kene ke jingi kai ken hakini ke singi ke badang wan ken pidang la ba pin pet ken ya kene ke program jong ke portret ta syaba ngini kut hakane ke por ngan IT si pastor ba indwai in ku hakane ke por we pi ki nong pet trai kwa AP ban kerku kwa ban teng shan ya ka khmat ka jong u halor jong pi ba pin teng shan daga boram ka jong u ba uda ang not ru ba pin nang im daga ktien ka jong u halakas ngi om tang daga bam ka ba phi bam henrei ba pin bam yeng ka ktien ban sungut ho ya karu ba nge ja ba pi pet yeng ka program naka episode chika episode naka wei ka por nge phi amat jingker khu bat nge bu trai nang ker khu ya phi nge kwa man twai ne ka por naka manta ki ba let's say ki pat pediang yu trai unong penim tengi da invite ya phi ka ne ka sngi ngi da invite ya phi ba pin wan no show trai invite ya phi syaki hima ka jong o tadeng ta shpunrit ya de ong ini kikentian ke babel ke ong la pi plan na kisentur ke jong pi nget ke nya ke donut bo try bo play ula pen mi pat yo jisu kum taon pen em ya pi tadeng tangin ya dwai ke ni kesngi kabre ban nga ong lang yang ni jing dwai ong try jisu na pla ba kalong nong pop ba kraw na plang ri nong pop ngadon kam ye me nong pen em ngadon kam ye me nong pen em lama me nganiap try jisu map lu digi pop jonga and map lo digi pop wan hapo ka donut jonga wan hapo ka donut jonga pediang ye me ko mu try na pediang ye me ko mu try nong pen em nong pen kia jonga nong pen kia jonga long me try jonga long me try jonga nadu ni kesngi nadu ni kes IT la de hame IT la de hame agar tengu jisu amen amen iko aben dwai ram tagi ba pang bi chitom tapi pang na kanono ka benta na ka met ke jong pi bo ya ka kti ka mon ke jong fi ha ka jaka ka ba pi chitom ban nganget u jisu un pen kia e fi ka jing pen kia ka don to ka kamera ka ba pi shong tapi shong e jing tia na pi shong ka shuki ne pi shong ha kanono ka benta ha ka ying ke jong pi la dai kamera shong kai na ka dai kamera tia na kamera ja pi bo ya ka ta ka kti ka mon ke jong fi ka jaka pi chitom nganget u jisu pen kia fi ni dwai hallelujah haga kerteng ke jong jisu nong penem ngida hukum ya kini kemet
kan da kiano na do ne ka nget klimat ya kata ida Tuhan te Yesus. ina kum ye ka bor jimpang jingdong Oh, baro Tuhan pamla le don bor shu Nget ya alor kata. kan ka met ni ki kon Ne ki la met seu kia, spa ki yung jimpang trai baro. kan ka met ka di ka ying shong ka jong Yes. ben se ma khoi om jong pa ka Oh, jing pa nget ya aga Tuhan gertengu Yesus. ji sungi hukum amen but amen amen ngai try kur ku ye fing es ikan do pat ha ko ka por ka bless you bon